Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ki saungut ki MLA ka VPP ha ka jing yalam uba adan mila basayomon kilami jindat no nagador bar sunrai halor ka jing prasha e ka raiban ailat yu menteri katnat puli puthi ragam isangma bo unjuba bhayung dorbar klem dale e prasha ya u halor ka jing kno bo udan benta bankran shunya ka parti. Ula berngam ru lada ke sarkar ka ailat yu menteri ban jubam ngin mino shabar. Ngim kwa bandon ka jing yakin an hapdeng ki khasi bergaru ka jingpran jang u kala aiding bani shun hapdeng ki arjat bin riu. Hagasngi basau jang ka dorbar sunrai Maria penbena usimbut lampang Timothy di Shira ya ka rai ban ailat ya menteri katnat puli puthi ba unjubab ya kamat yatai balingkot balawan ra do presiden ka VPP bat MLA ka nongkrem ba Aden M basayomon halor ga jingthung kam nong hikai hada dengre of division uba Aden member kilai ngut ki weipat ki MLA ka VPP kilai yang na syuki bat mi no shabar haba kentho klem karan karem uba Aden mela basayomon lembar ki parlok MLA kim shams ngap satya yu menteri katnat puli puthi ya ka jingkran shun jangu kadai ka jingpen khen ya ka shispa khandai phriu jong ka BNSS Henry ki kwa da UCM la ne uwei na ki deputy CM kin ai jingkran halor kani ka kam ngan om snap satya o badon ka jingthmu banwan ra ye ka jing ye pher preng jing be ke garo mar ka jingkren ka jingu ka public speech ka bo ai ka election kala long palat te ndrengi so manayu iblei be ki pai ba garo ki klem preng lani ki klem pensno ndrei kan jin ladon ka ike ga lese moh ka jing shong pher preng ki ni ki atli ki kan hon jai ndrei te denmark ka ta daw ngala kren do ka basdang ka por banga sedang ban kren ba lengba speaker ni kwa baun chief minister lani one of the way na preng deputy chief minister ken jubab can respond ka jing kren ka tena kata kata ngim ba ban ye pen ye kani ka nongrim ka bangileng mangim don kanu ka jingthmu ye bangira ye kanu ka mat ka bangira ka dibe lo ka nongrim ka ba mok ka shong hok larpi ong ye reservation policy ni ko ye ka policy ka long just and fair ka first para jong ka reservation policy ka kren ye ka population te ngiru ngi kren ye kata ni khem ya like na kata te dei na mak takadau kum ka party ngim la bani don bata ban nge kren bat ubrio ubala haga jingsha wam deshu ban bat ye ka shuki minister ada debu chim so tho bakani ka issue kani ka bo kren kalong ka jikren ka bala palat pot long ni ngange phi sakhi ka ba jamane menne la list ye business nadu ka question or ka zero or notice ki call attention bara ka call attention don atli ki call attention ka baning kong ka dei ka ba akren ha ka bri ka MPSC ba ka call attention ka bala penwan jubor do speaker phi tela do speaker ula ban convert ye ka zero or notice ka banganga submit claim da pension nongrim na ki rule jong ka rules of procedure and conduct of business te kan AU ba un batha yu chief minister ba un jubab ya ka kani ka issue ka bangi ya kret lada ya ka zero or notice mo ka bangi la submit la shupen kla jubor bale amar kim ko abani kren ni ka mat ka bakta ba yo pai ba kini si ba kata ka jingkiu do ngala de le homework ba bangan pni a comparative statement between three states kini ki state guna marjan kumnu ki mar ke matash ki mar bam barang ni jala jung kadi ka mat ka bakta kam tam yu uburit bare au beduk orang li juki kilongi kilong sem kani kam kta tangi kumba kalong me kale kala kta wadi kita ki middle class ki ba khamyo ka yo ka kot ka ba kham biang ru kim yo shu ka sibing namar ba kala kta kani te ya kani ka mat ka bakong san phila ban shu pen klano sha ka call attention banginum yo pani kren bun shu jubab yu minister bu khantip igi bangi kren tegaju ka shong ho speaker ula phi speaker ula ban suspend ki rule speaker ula ban penklai ki rule ka decision ka speaker tandai na kalian ka jingi ka igi bangim la ban pedang ngim pedang tikai ka personal matter kumba Ukraine kamde ka kam shimen Ukraine haka capacity ude minister
udah minister bat haga jingkren ga jungu uklem kren kum private individual ni uri shimet ukren kum leader jong kawai pat kaseng sain perthai daga bakren persya yangi haki jaka pai ba kani kamde ka kam personal ya kani phimla bandri tingen hakata ka kam shimet kadai da kawai pat ndai gadi ude public figure ni gidi ka political party ban ka jingkeno kadai banwan ra ya kata ka jinge pher jimot ban promote ya ke enmity ka attract ru ya ka an ko mangala pen pau mane te mla namar kata kadau kata kadai ka jing sngau jung deputy chief minister kumnu u shim ya kani bat haki badan ka sokan re upat ba sabar onum priang onum don weir uban priang ya ka jing ong ki bagari ka kam shimet kala balong bu kuno yang shimet ala don ki kep ka baki briu ki keno yang bu ba arun ni nong penya briu kata kadai ka kam shimet baki keno yang kata kam de ka kam don jing re bu pai ban de ni jing kren ju ka ta ai ka jai briu ka ta ai kini ki arli ki jai ben riu te ka ai banja lada kata ka rung ha ka jing mu jukat jung ki jai briu bisong ha ni ka ri ke jing ha ka jelaju Kasai ba lada menta ki snow shisha ba ki ko aban ai freehand ya ka police department kani ga jingle ka jungu la dei ban sha kem ula dei ban sha kem bat ka section ka ba kren shai ba bamla banon ra ya ka bakum ka jingkren ka jingle dan ikunu kunu ka banon ra ya ka jing ya kenat apreng ki ar ki jai ber ngingim ko abakan long bolong po manipur ngingim ko abanong bolong ni kum bolong mengi song sok habang ngikren ke election ngikren ban nomor ra ba abang ngi ra ya kamat jong reservation policy idap jiet ki kentien mo ka jing jiet ki kentien ka long ka penghiapan pikir yo kum no ka bakla yo ka penmi ka jing kana mo te henry ngi sothu nomor bodi minister la de bodi riu pai ba la ni riu nong yalam jing seng balang la de la sha kem ru no kinong ba ki pensiet inflammatory speech ha ndai budi minister kat tu ka jingkren bat ya kani ka jingkren ngala ada verify na ki parlo garu ki riu don buram pa garu hils ki berpan pawi ka jing sngosi yang this is too much apa garu hils yang bat ka jingkren ong ka dei em ki ong ka dei ka jingkren ka jung te bat ngai what way u mo u political activist u apa garu hils upan paw ba ka jingkren ju kalong ka bare Ukraine ni ya ka kai ke bami ko por kalong ka jingkren ka jung kam dei kanu ko bong fabricated la ni ka doctor speech ke te ula dei ban su clarify lani ula ban su apologize ndre kami kum kata namar ki ko banera te ngi nginum sangap bat nginum ala de ki bakum ki jingkren ki bonon ra ai ka jingkan hapring ki jabri ki don hakni ka jala ju ja ha hangni menta hapok ka jing sencha jong ka MDA ngan su anuksa pet ka jing bat ki kalita yet yong pi ki kalita yet yong ki nong kersan jong ka ki badai tang ki nong kersan ndai kita yet yong bapim bitu manu ki nya klem number plate ki pen pak siren hey kulit ule ya ki ya ka kali ke jong atu sni bengi song bon bri hapo mulai ki bat ngong ngam mi bangam juta yet yong ka kali ba ya haswa jong kimban kata ka dikaan hapo kani ka jala ka ju hapo ka jing sencha jong ka MD